Portugal kala yo ban plim no ya ka Spain ling ba ka tiebreaker haka final jong ka Nations League haka jinga kon ka ba itana ba ka ba long haka por shiteng senya jong ka si sajan ha stadium jong ka Allianz Arena Munich jong ka ri Germany. Kajingnya kai kala poi shaka extra time na marbaro atli kini kiri kala khad dak ba thamal argul ha ka ba ya ka Portugal la thap do Cristiano Ronaldo but Nuno Mendes kar ba ka Spain pa la thap do Martin Zubimendi but Miguel Oyarzabal kani ka de ka sin jump ka ba Ronaldo but kumjo e ka ri Portugal ban khor ya ka nam la do ha kani ka sngi Nuno Mendes jong ka Portugal ulara e ka khusnam nongile kai bakan sai tam ko man chu phaidin dei ho Snem arhajar khat khandai ba ka Portugal kala yo ban khur ningkong e ka nam la do ha ka ni ka lempung ka jingya khon ya ka final ha ka ni ka miet ka dei ru ka jingya khon hapdeng urangile kai barang ba tam ha ka perthai u Cristiano Ronaldo ha ka kerta ka ba Sao Paulo Snem bat u Yamal ka Spain haka kerta kepada katnyo Snem. Uyama wadla udang don haki kat Snem Henry ula paupat ba udei urang ile kai ba ka perthai baro kanyo ba undei uweipat urang ile kai ba kensai tam haka perthai.